ya pibaro kerteng junga de iba pras sungkli basyong basa ha sinong kadu kabadon hapo ribo distrik nga syaj singu tenat ru ban sina ya kini ki jingtem tenrai bat nga singu tenat ru ban tem yaki na duba ngadang rit hadu mentah ngamla ban klet yaki bat ngadang syaj sina kini ki jingtem tenrai ki kum kini ki ksing ki duitara kini ki bom ki bahe namar ngasyaj penden kamru yaki habang lek ruai sana sunoka jaka kaba ki bring ki khot dan em bai kai pe ba sina ya kini ki jam em omdan bahikai mano mano de kasap kaba blei lai yang ban sina bat bantem ru yang ini jingtem ba ka jing ko pisam ka jing ya ti pi ha be de ba kam ha ka bayade bat kene ka kam ka jing ka ba ngasyem namar om padon ka yeu ka batikna hatu mentah bandi kipan nei don tang gitu kiba la order ngasusna tanggata enrei ban ong ban don ka yeu lane ban shalan sakiwi tingar em tang kane ka kam te kam patla ban pen imja lane ban saya ka ying kasem enrei nga happy ban le ya kiwi ki kamru te pisayot yang bunyi rap no be de ka kam em ka jing yarap te ngampat yo nang no ngasu yo tang kapor ka ba ki khot ki penden kam yanga ngasu yo bai nang sni tang kata hi hoi lai sai don ni ngala sai le yi haba ki bru ki khot ban tem la ne ban ruai ngala sai le yi ban le yi kai ka to ka ne sa ban ai ji kai ya ki we namar bangam kwa ban kasakut tang hanga dan em ko jing milati ban yo ji rap no ha be de ba kam pe hoi kadon hi ka jing kementi lada don ka kalat nang no ban yo ka jing yarap namar ngas tenat ya kene kekam ngakwa ro bakan pen imja yang bat keju kopor ngakwa ro ban penek sa ya kini ki jingtem jingput tenrai kasih ka ka jing ju pi ha be de ba kene jing pun kam ya jing jam san rai hak ni si haka jing yu i jonga menta kilas sedang duk sedang damno ya kini ki jingtem tenrai ni menta namar kila ya be si kiwi ki jingtem namar kini ki jingtem tenrai lajong nga i kumba kila sedang ban klet no te haka jingkwa ka jonga nga kwa ken ban pen kam iya kini ki jingtem tenrai lajong ka kubur ka ba pidun ban ai se ku pat ka kubur ka ba nga kwa ban ai se kiwi pat kalong ba ngakwa ikin bakin penengkam ya kini kijing tem tenrai lejong namar kum ulong syua mensua ulah hikai bat ulah yalam ini ngamkwa bakan duk kendam no ha ka riti ke dustur jung yu kasih kara wah kene kepur ngakwa ya kaban ruai sapang kene ka jingtem jingput tenrai ka bangala sina khnang na ka banta ka bayadai bat kini ki jingtem tenrai ki jung tentang ruai ka jadben riu bakar pang tau ya sopet neng rengkat riti dustur bala bula seng lakan yam karu kom nong tau tongin yakin
kak sing ka